Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Indian Council of Medical Research kala syamya artli ki kes ki bayadei bat uknyang jingpang human metapneumovirus ha kejala Karnataka. La syamya uknyang jingpang HMPV ha arngot ki khlong iwe ibadang lai benai bat ha iwe ibadang pra benai. Kalong ka bakong san bantip ba kita ki arngot ki khlong ki khlamdan ya history ba ki let shabar jong kari. Yakini ki artli ki kes lalap lingba ki jingpen na ki knyang jingpang ki bayapin. Kuman pentip uknyang jingpang HMPV udai ubala sapriang keleng saudong ke pertai kun thopru ya kari India. Bat ki kes hagi bayadei ba ka jing'e ban ring mensiam ki bala syam hagi ri bapher. Kat kom ka kaipot na ka ICMR bat ka Integrated Disease Surveillance Program da ka bapet ya ki jingken ba don minta ka klam don ka jingkio stat ka ba shirkai hagi ba yo jingpang bayong kli lani ka jingjanjar ban ring mensiam ha kari barok away.